U Trump u la pyrshah ïa u Pope Leo ba 14. U Pope Leo ba 14 mynta ka sngi u la pynpaw ïa ka jingshim khia jong u ban ïasaid ïa ka jinglong ba kynja mynsiem halor ka jingïakynad ha ka saiñ pyrthei, da kaba pynpaw ba um don jingkwah ban ïadon bynta bad ka jingleh pyrshah bad ka sorkar US. Haba kylli na ki nongthoh khubor ha ka por ba u dang leit sha Algeria, u Pope u la ong, nga pyrkhat ba ki briew kiba pule kin lah ban sei la ka jong ka jingpynkut nia. Ngam dei u riew saiñ pyrthei, ngam don jingthmu ban rung ha ka jingïakren bad u Donald Trump. U la pynskhem shuh shuh ïa ka jingkut jingmut jong u ban pynleit jingmut ha ka jingïatylli ha ka pyrthei. Hynrei to ngin wad beit ïa ka jingïasuk ban pynkut noh ïa ki thma, ngam tieng ïa ka sorkar u Trump, u la ong. U Pope u la pynskhem ba ka khubor jong u ka dang sah ha ka nongrim ha ka jingngeit, ym ha ka jinglong riewdum. Nga kren shaphang ka gospel, ngam dei u nongsynshar, ngam tharai ba dei ban pyndonkam bakla ïa ka khubor jong ka gospel ha ka rukom ba ki don ki briew kiba leh, u la ong. Haba pynksan ïa ka bynta jong u kum u nongïasaid aiñ ha ka pyrthei, u la ong, ngan ïai bteng ban kren shai pyrshah ïa ka thma, ban pyrshang ban kyntiew ïa ka jingïasuk bad ka jingïakren ba bun liang hapdeng ki jylla ban wad ïa ka lad kaba dei ban weng ïa ki jingeh. Haba pynkynmaw biang ïa ka jinglong jong ka balang, u la kdew, ka khubor jong ka balang ka long ka khubor jong ka gospel. Suk ki nongpynïasuk, ngam ïohi ïa ka bynta jong nga kum u nongsynshar. Ngam kwah ban rung ha ka jingïatai bad u. Bun palat ki briew ki shah shitom ha ka pyrthei. U Pope u la batai ka jingleit jong u sha Afrika ruh ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga shimet, hynrei nga ngeit ruh na ka bynta ka balang bad na ka bynta ka pyrthei. U la kdew ha ka jingpyndonkam jong ka mission da kaba ong, namar ngi dei ban wad beit ïa ka jingkieng ban tei ka jingïasuk. U Trump u la kynthoh tyngeh ïa u Pope Leo ba 14 halor ka jinglong jong u ha kaba ïadei bad ka polisi bar ri jong ka Amerika, khamtam ïa ka jingkhot ïakren kiba dang shen jong u ha kaba ïadei bad ka jingïakynad bad ka Iran. Ha ka post kaba jrong bad kaba pynkhih win, u President Trump u la kam ba khlem ka jingdon jong u ha White House, u Pope un ym lah satia ban shah thung. Shuh shuh u la kynnoh ïa u ba u long uba tlot ha ka kam bad uba shyrkhei pat na ka bynta ka kam bar ri. Da kaba kynnoh ba ka Vatican ka dei ha ki mat kum ka jingpynbthei nuklear bad ki kam shipai jong ka US ha Venezuela. U Trump u la shim ruh ïa ka jingïanujor shimet da kaba ong ba u kham jied ïa u hynmen jong u Pope namar ba u long u maka, katba u kynnoh ba ka jingthung ïa u Leo ba 14 ka dei ka buit jong ka balang kaba ïadei bad ka jingsynshar jong u. Wat hapdeng kane ka jingïakren kaba jur na Washington, u Pope u la pynleit jingmut ban don ïa ka thong jong u kaba 10 sngi da kaba bteng ban ïasaid na ka bynta ka jingïadei bad ka jingïarap ïa ki briew halor ka jingwan thombor ki shipai.